Te hello paralok baroh, te hooid ai khublei biang ïa phi sa shisien pat ha kane ka YouTube channel jong nga. Te hooid khyndiat mynta ka sngi mo nga shu kwah ban pynmih video bad nga shu kwah ban kylli jingkylli na phi sha mo kita ki paralok baroh lane kita ki subscriber lane kita ki Free Fire player lane kita ki supporter jong ki Free Fire player mo. Te hooid nga shu kwah ban kylli ïa phi khyndiat ba balei mo ki Khasi YouTuber jong ngi ba kim pat poi, kim ju poi re sha ka thong. Hooid la don ne em na pdeng jong ngi mo kita ki Khasi kiba la poi sha ka thong. Te hooid ïa kata ruh ngam tip, ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba tip. Te hooid sa comment ruh kumjuh shapoh. Te hooid ka jingshem ne ka jingïohi jong nga mo, ym pat don re wat tang uwei ruh uba la poi sha ka thong. Te hooid lada phim ïa tip mano mano kita ki old player YouTuber mo, te hooid ngan sa pyni ïa phi mynta khyndiat kiei kita ki old player Free Fire mo. Te kita ki Khasi mo kiba la cancel lano ban lehkai game lane ban upload video Free Fire hapoh ka YouTube channel jong ki. Te na kaei ka daw lane bad balei mo. Te hooid shuwa ngan ïa peit noh ïa kita mo mano kita. Hooid nga tip bad hooid bad na pdeng jong phi ruh phi lah ban dei kita ki big fan jong kita mo. Te hooid ngan sa pyni ïa phi, hooid lada phi ïa ithuh bha ne da phi dei ki big fan jong phi, te hooid sa comment shapoh ba ine i dei kita ki big fan jong nga. Te shuwa ngan ïa peit noh mano kita. Te okay, mynta mo nga hap donkam ban leit hapoh ka YouTube. Ngan ïa peit mano kita ki old player, kita ki YouTuber Khasi jong ngi mo kiba la cancel ban lehkai kane ka Free Fire. Te hooid kim cancel, ngam tip balei ki la cancel ne tip, ngam tip balei ba ki la thait ban lehkai game ne dei ba ki la thait ban upload video hapoh ka YouTube jong ki ne tip. Te ngan ïa peit mano kita. Te kaba nyngkong mo ngan leit ha ine i Bah YLO Gamer YT. Mynshuwa i ai Bah YLO Gamer YT. Te hooid mynta pat i la ai kyrteng noh da i Bah YLO Wahlang. Te hooid nga tharai na pdeng jong phi phi la dei i big fan bha jong ine i Bah YLO. Te namar ba i la poi haduh 15,000 subscriber. Te nga tharai kat 15,000 te mo la bun shibun bha hi kita ki, tang kita ki family subscriber jong i Bah YLO mo. Te ngam tip pat bynta balei ba i la duna bha ban upload video hapoh ka YouTube. Bad hooid i la, nga tharai i la cancel ruh hi tharai ban upload video gaming jong ka Free Fire hapoh ka YouTube. Te hooid ngan shu peit mynta khyndiat, ka don kawei ka clip mo kaba nga buh ïa ha ka tournament jong i Bah YLO. Te namar ba i Bah YLO te hooid i shait pynmih beit ki video shaphang ka tournament. Hooid shaphang kata kaba i pynlehkai ïa ka tournament. Hooid don ruh i ba pynmih shaphang ki tutorial kumto mo kiba i hikai ïa ngi kumno ban leh kumne kumtai mo. Te hooid peit hangne nga tharai ba ïa phi ïohi kane ka 17 Free Fire Meghalaya tournament. Te hooid ha kane ka dei ka por ba nga ïoh booyah ma nga ïa ka tournament jong i Bah YLO Gaming YT. Hooid ha ka gameplay mynshuwa mo, wat da noob kano kano ruh hynrei la sngew kum uta u legend lane kum uta u pro lada ngi ïoh booyah lane lada ngi ïoh ïa uta u prize. Bad hooid lada nga peit shi peit ïa ka gameplay kaba mynshuwa hooid nga itynnad namar kawei ki don beit tang peit character skill ruh ngi dang buh beit tang u Kala plus u Joseph lane uta u, wei utu Andrew. Te hooid mynshuwa pat te da buh tang kita ki character skill ruh ki la biang bha. Te mynta pat te long kumta, la bun sa kine kita peit hooid. Phi lah ban peit hangne mynta mo, phi lah ban check ïa kane ka clip kaba mynta. Te ngin peit na pdeng kine mano kita kiba jop kiban ïoh rah ïa uta u 100 tylli u diamond, wat la da long uba rit ruh u la long pat u giveaway. To i Sangki i la shah damage sha lade. I la shah kawang da u nade, i ruh i la kong kylla da u nade. Hajan jong i Bah Sangki la wan da i P13, i P13 la shah damage sha i Bah Sangki. I P13 i la leit noh ha ka kti jong i Bah Sangki. To i Bah Sangki i sdang ban push mynta ka match ka long one versus one, Master Khasi and i Bah Sangki. Bah Sangki la shah damage, i Bah Sangki la ïoh damage, i la leit noh i Bah Sangki ruh i la eliminate hi. Te i nongjop hangne i long i Master Khasi, don bok ba jop ine i Master Khasi, in ïoh rah ïa uta u 100 tylli u diamond lada jop i Bah Sangki. Ka mut ka tournament ngin restart biang sa shisien. Te khublei shibun ïa phi i Master Khasi ba phi la shim bynta ïa kane ka tournament ka jong nga bad phi la dei uta u nongjop ha kane ka tournament te. Te hooid nga tharai ba mynta phi la ïohi mo ïa katu ka clip kaba khyndiat. Te hooid lada phi peit shen peit u ID hangto la dei u ID jong nga. Te hooid ka dei ruh ka gameplay jong nga hi kato ba ïoh booyah mynta. Te hooid namar ba ka gameplay mynshuwa te wat la dang i noob ma kane ruh hynrei namar ki character skill ki dang ïa long beit kumjuh tang u Alok on ym pher te hynrei Lada noob kane kano kano hynrei la sngewtynnat hi ban lehkai game. Te shalong ngan ïa peit pat next mano ita iwei mo, ita i YouTuber iba la rim iba la cancel ban upload video Free Fire. Te hooid mynta hangne pat ngin ïa peit noh sa ïa ita i Bah Doni. Te hooid nga tharai na pdeng jong phi ruh la bun bha ba tip ïa ine i Bah Doni Free Fire. Lane ita i Doni Nongsiej ma mynta i la change kyrteng ha i Doni Nongsiej. Te hooid nga tharai na pdeng jong phi phi bun bha kiba tip ïa ine i Bah Doni Nongsiej ma mano ba i dei i ei ine. Te hooid lada phi don na pdeng jong phi kiba ïa tip bha bad lada phi dei i big fan jong ine i Bah Doni te sa comment shapoh ine i dei i ba nangta i dei ita ita te hooid sa comment shisha shapoh. Namar hooid i Doni te i upload beit ki video kiba 1 vs 1 ne 1 vs 2 kumta 1 vs 4 mo. Te hooid namar ba i dei i ba pro bha nga tharai i dei na Nongstoiñ ne kumno i dei na ine sa ïa comment phi sha baroh hooid. Te hooid namar ba bun bha mo ki Khasi jong ngi mo kiba long kumta mo. Ki pynmih video tang kumne kumtei long ki la cancel, pynmih video tang kumne kumtei long ki la cancel. Te hooid lada don na pdeng jong phi mo kiba sngewtynnat ïa kine ki YouTuber kita ki YouTuber kiba rim mo namar hooid i nga tharai ïa i Bah Wailo te nga tharai na pdeng jong phi shibun bha mo kita kiba ïa sngewtynnat bha namar ba i pynmih beit kita ki video Free Fire kiba long kiba iba pynlehkai tournament mo bad iba ai jinghikai ruh ïa ngi kumne kumtei. Te kito ki por pat te ngi pat te dang zero subscriber. Te ngam tip balei mynta pat ki la ïa cancel noh. Ngam tip balei kata ka i ka daw mo. Te hooid na pdeng jong phi mo sa ïa comment shapoh kiba kumno ki ïa long kumno kita ki YouTuber mo kita kiba rim bad kiba ïa phi ïa sngewtynnat ne phim ïa sngewtynnat ne phi ïa big fan ne phim ïa big fan te hooid sa comment shapoh mo. Namar ba shibun bha ki Khasi jong ngi mo kiba long kumta. Long ngam tip balei ba kim ju ïa poi re sha ka thong hooid duna nong support ne duna nong kumne kumtai ne hooid duna bun nong bishni ne ïa kata te ngam tip te hynrei hooid sa shu ïa pynah sa shu ïa ai jingmut lang mo kum ïa ngi kita ki new YouTuber Khasi mo kita ki new YouTuber Khasi Free Fire te hooid sa shu ïa ai mynsiem lane ïa ai jingmut ïa ai ïa lang mo tang ba ngi ruh ngin ïa poi sha kata ka thong mo kumno ba ngin leh lane kumno ba ngin pynkiew ïa ki para Khasi para doh para snam kum ban shu ong mo hooid. Wat lada ngim lah re ban pynmih kita ki video kiba piang lane kita kiba bit lane kiba ai jingmyntoi ïa phi ruh hynrei ïa ai mynsiem ïa ki khnang ba kin ïa poi sha ka thong namar ba bun palat ki bym pat poi sha ka thong ki Khasi jong ngi te ta ka daw. Sngewbha wat ym ïa bishni re para Khasi ki. Ngin sa ïachem pat noh ha ka next video te hooid nga tharai mynta ruh kane ka video mo ka dei kaba shu kumne kumtai kaba video kam kai hooid tang ba sngewbha wat ym ïa thew ïa ki jingduna jong nga mo namar ba hooid ngam lah ban ïoh video mo man ka por ba ngan hikai ïa phi da ki kumne kumtai namar hooid la bun bha kiba nga la dep pynmih mo kita ki video kiba nga hikai ïa phi te hooid lada don na pdeng jong phi kibym pat tip te ïa ki ei ki ei sngewbha sa comment shapoh. Lada nga lah hooid nga pynmih lada ngam lah pat te ngam lah ban pynmih ïa kata mo ngam lah ban leh ei mo. Te chalo paralok baroh khoit te ngin sa ïachem pat noh ha ka next video te. Okay, bye bye.